in chim kan number ching rai lai spa sao pho lai sao not One paraya royu try, Alleluia. Demane baulong play, Alleluia. Rashu try la jing I know, Alleluia. Lagi santo yakin ut, Alleluia. Ubakra ubadon bor, Alleluia. Ulong sim halor baro, Alleluia. Hagegerteukba bedukuan bedumensim baku. Amen. God jing ay jung try jung yu Jesus Christ. Bat ka jing ye jung blay lam bat ka jing yes log jung mensim bakuat kin don ring God bat pi baro. Ringkat bat hiru, Kohon ben kepada baiat nila poi menta ka sngi haga sngi utrai ke bakat nyau haga ne ke por lajya ngila jam marshiteng jong ke ne jing mane blay jungi kam tam haga ne ke por lajya bat u blay u kwa ban teker hai halor jungi de ke jing ker khu ki jong u de ke jing bam jong kamet bat ru de ke jing bam jong ke mensiem Iwan haga ne ka sngi buon nangi ngidon kabam kadi kababiang nrei ha kijing em jong kamensim gidang duna iwan show blay da kabang iwan wat kenang bamangi ngidup la ban yo ek kijing bam kabapen kedang yangi kabapen ja ek kijing sliang jongi kamtam jong kamensim ha gane kaperthai babon nangi ruungim shem lala benishim benta ha kayu kharis Hai ke rukam ke babyang ke bapura hai ke ying jung ublay ai bamangi ke bayashim benta menta ke sngi ngine shim benta de ke jing ye de ke jing rublay kenang ba utrai de shisha menta ke sngi un pendap ya ka mensiem ya ke jing em jungi de ke jing bam ke bapahu pahai Ilong kinong pop jungi plai laki pop hilat kilat jungi nga pla hau blay badon bor baro badia pi kon ben kupara bangale pop shibun e da ki jing berkhat da ki kien da ki kam da ki jing le eklet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da ki jing le pala bakrau e junga namar ke tang ke pa di kamaria bukuat kabaya isa ke te soti ya ke angel berkiri kuat badia pi kon men kupara menwai ne ke benta junga au try play jungi ublay badon bor baron isen ay yangi bendala ma bigi pop jungi unilam yangi sha ke jung em bam jukan Amen. Lai spa sao pusan lai sao san buat dak lai spa sao pun rio try in rago leis neani, try in rago leis neani, Christo mako Christo ram unong penim jongi penim yani try in rago leis neani
blei shadrom, bad haken do Jesu, hagi ben real baro badon kamon, bapa, niyaya royami, ginang bad ngimani, Yai pendan gurau, banis nunguyami, ku try ku blaze dimneng, ku padon borbaro, ku kun marwe yuk pa ku try uji. Kukun lang brodublay, bakit ipoperte, dopyang kacing kerpa, tusnaw seneyangi, detang mami bakut, detang mami utrai, uwei bahak litam mami kuci sukres, mami bayai lomplay, acing yalong kawei, batu mensimbakun, agapura mukpa. Hai kini ke mas berkuat, idwai kerpang na kebenta kini ke jingtmu, na kebenta I Erika mutleng, I barake ya kasngika jong idwai ba utrai kenrat, unang kerku kerdo ya ke jungem ke jong madru ya ki bahayeng hasam ya ki bait ki baton. Menta kasngi kadikasngi bahaga pertei jongi, ikan mau kerpang ya ki meiet paiet, the well day of the grandparents and elderly people, ni dwai bautrai unkerku ya ki meiet paiet, ya ki balano kamet ha ki jinglong batlot ha ki jinglong temen jongki, bautrai Jesu unyai kerku ya ki bakin long shisha ke jingkerku ke jingkemen, na ke benta ki kuan ki kti kia ki ba iet baro ngidwai na ke benta ki bapang ki bashitam ba utrai un pen kot pen kia ya ki ngidwai na ke benta ki mensim ki balaklat no ha ki ne ki tayo baladep honu usnem ba utrai na ke jingsbon jongu un ai ya ke jing jathat ya ke mensim jong kine baro ki balale Joshua jongi tungin ya dua ko blai konong da jong kito ki bakermen hame klem mame om don e ke baskem om don e ka bakun tu ya rab yang ban pendon kam hak ya ki badu jong kene ke pertei da ke banyo kor ya ki bane junam habdeng ipan ya gani do try jung yu Jesus Christ kun jong me ubaim barbasan sharingkat bat me baru mensim bakun uwe ublay junam la junam Amen. Kajing puli nagi kita baat kisiem.
kin sabam bat kin sedang pentam ha kitu kisngi uwei ubreu ulawan nabal shalisha uwan ra ha ubreu jong ublei ya ukpu uba na kiso ningkong arphau teli ki khpu barli bat ki turjob kau im hapo kaberni jong u te ulisha ulaong ai ha kibreu bakin dup ya bam here usakri jong u ulaong kumno ken tangkat ni ngan bu hakmat sispa ngot kibreu here ulaong biang ai ha ki ya kibreu bakin dup ya bam namar utrai uong kumni kin sabam bat kin sedang pentam kumta ulabu yaki hakmat kita kibreu kila ya bam bat kidang pentam kembala ong ke ketien utrai ke ketien jong utrai Niso yau blei. Kasam kaba shispa sopusan ka number jingruai praspa ndripusan praspa ndripusan hinruai ka antipon ka baningkong bat nginruai tang adakot Usha utraya kibaswai Kentiu kibakelam Plit kiti uai utrai Jingkwa baro Kikmat baro kikmit syane Kikmat jentau baro Me ai bang ai sayaki Hala ayom Kersan utraya kibaswai Kentiu kibagelong Likti uai utrai Jingkwa paro Ushan utraya kibaswai Kentiu kibagelong Likti uai utrai Jingkwa paro Bahok haki jingrai jogu Snow idyanyi baro Long utrai hajan baro Bawat yahu Uai utrai jingkwa baro Jom kiba idyahu Sngap kiba kang hahu Upelaim Usha utraya kibaswai Kentiu kibagelan Plit kikti uai utrai Jingkwa paro Kajing pule nagashti Paulus baku ceki Kristan ha Efesos Ko para ngau koidi nagabenta utrai ngagerpat yapi ban im ha karukom kabaya deidur bat kata kajing khot sya kabala khot yapi da kajing sngaurit baro bat kajing jemnut da kajing isya da kabayakit markelyang ha kajing ik da kabapikir ban penne ya kajing ya teli jong umen sim ha kajing telang jong kajing sup Dontang kawei kamet bat wei umen sim Thik kumba lakhot yapi syakawei kajing kermen
kabaya dei bat ka jingkhot ya phi wei utrai ka wei ka jingek ka wei ka baptisma wei ublei bat ukpa jungi baro ubalong halor baro ubatrei lengba baro bat ubadon habaro tin jong trai Ni Songo Yao Blei. Sembahyang. Alleluia. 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 Unong ya thul pa bakrau la pa wa pedeng jongi. Ad ublei wan jingo ya lagi breu. Alleluia. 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 Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Gajing puli naga gospel bakut kat kumu Yohanes. U Jesu ulalesha shiliang kaduriau Galili. Ne kaduriau Tiberias. Badupat ba babun ulabut yau. Namar bakila yoi ya kidak kishen kiba ulale ha kitu kibapang bashitam. Ujisu lakiu halor ulum badula shong hangta bad lagi senran. Te gapaska kajingka wai jongki ju kalajan. Nangta ulakmiet yalagi kmat Bat habau la yoi ya upat belian ubayawan syau ujisu la ong hau Philip na aingi la bantiet kpu knang bakine ki breu kindup yo bam ula ong yakani banten ju yau henrei mau ulatip lepa kum no unle U Philip ula jubab yau ars pa denar kan omdap setia bantiet kepu bawei un yo mar kendiat uwei lagi senran jung Andreas uparau Simon Petrus ulaong udon uwei ukena hangni ubadon santli kepu barli bat artli kidoka Henry kini kinlong ayu hapdeng katni. Ujisu laong pa syong ya kibriu ladon shibun uplang ha katagajaka. Kumta kirang ba kilaya syong hangta kilaya don kumbasan hajar ngot. Teu Jisu la shim ya kikpu bad uladep Aingu ulasam yaki ha kita kibasyang ulalekum ju ya kidoka kadba kikwa bad enda kilaya bam habanda kedang ulaong halagi senran kar ya kilengkot lengkai kibatam omdei ban pen bijai wat kendiat ru Kumtai kila kar yaki baro bad kila pendap kat arshang da kilengkot lengkai na kisantli kikpu barli kibalatam na kitu kibalayabam Habai kipat bai kilayo iya kane kadak kasyen kebau Jisu ulale kilaong Une udai shisha unong yatu lupa ubadai banwan sya ke pertei.
Habau lo yoi bakin sawan ban ring yau deka bor ban penlong siem yau. U Jisu la pet biang shalor lum tang marwehi. God gospel jong utra. Kajinya roya miku Christ. Kon men kepada bayi, hagen deka sengi utrai ngidap shisha deka jingkemen, banesim benta hagen deka Eucharis, badai uji suhi, ba penbet penbiang hagen deka jingkenya, hagen deka kriam hakmat jongi baro ki basngap bat ki bayo osngau ya hagen deka kubor jing penem, bat banesim benta hagen deka Eucharis. Benta kasngi hagane kasngi kebakrau bagi ken mau ikime iet pa iet ngakerman babun na pidang don me iet pa iet bat shisha nada pidon me iet pa iet katno kajing keman katno kajing sngau tenat namar kilong berbor kajing keman nabangiwan seyeng katno ngi sngau kendak mensim Kamtam abang yoi ya kimai iet pa iet jongi ba kidang don bat ngi kidang ngi kemen ba hagasian banengkong ba mga ngalet shabar banlet pule aspiran omde ken ha hostel ajan sa hostel bar si jeng tang ba habala let ban long mod ban let long father aspiran eken mau bor kimai iet pa iet jonga kiba penlang pisah kendiat. Kakak jing sisangam don kam pisah. Tembak ketika jing ia jongki bagi penlang kumtu kenang bamanga. Abang awan pai seyeng kilak ban pentiat yang kawai ka shirt. Kawai ka jan ban pong. Lane kawai ka juti. Ketika jing keman. Lese wat ime ipa try jongaruk kim tip ya kane. Nomor kini me iej pa iej kim kuat ban tu ia no jar kiwan. Kikot. Hakamra jongki ki ai ya kena kejing ai tengah akan mau bah kena kejing iet ime iet junga insat ai kumni pa iet junga ru bawan seyeng ipen krek kejing bam balong special kebasat bah namar bale ngarung ngalong kumau te utip bah ya kejing kwa kejing sngau kile kilong ki me iet pa iet bagi tip bah ya kejing kwa kejing trang jungi ya kejing long kejing jungi Tembangi baro ki badan hangni don bok ladang idang don pe iet lada don ngidwai na kebenta jongki bau blei un priang yaki syakata kahima ke jingsuk mekin don ringkat batu shijunam habnang kohmen kupara menta kasngi kadai kasngi utrai jong ka jingsbun jong ublei kene kadai kapang ka jingsbun jong ublei yangi kibreu. Bad kene ke jing sebun jung ublei kalong ke bapat lat liam. Ha kene ke perthei bang isyong ngim ju dap ngim ju biang. Kene ke perthei ke duna bhaga jing bam. Ka jing di ka duna ha kene ke perthei. Walada bon kibreu ki tres shitam. Bon kibreu ki tre minot ban penbet penbiang kene ke perthei jungi. Nrai kene ke perthei jongi kaduna ke jingbam. Ngite bah sor chilong jongi kat no ke jingrem ki tiar kitar. Ke jingrem ke jingbam. Akan mau bah lais na mensyua bat menta ke lalong. Laisha mensyua lese arsha. Laka dor mensyua ke deitang shipau khatsan. Menta ki dor barokot ki lapoi chikisan pau hendri pau ki don ru ki bapoi prapau tekamun ngam tip kan nosha. Tamu bun ki baram perkat se ki brio ki baduk ki bajenjar ki ba em hagane ke perthei ki batrei man kasngi banyo ki ba man kasngi ka ba ebha na kata kadau Mahatma Gandhi wang kane ke perthei ka daplut na ke benta ki tu ki brio ki badon kam
Naga benta ki brio ki badon kam kene ke perthei ke laban pendap lot ki brio baro kene ke perthei. Hendrai naga benta ki brio ki bakwan kam judap kene ke perthei. Naga tak daung iwan hang ni menta ka singi ka dei kene ke daung. Ha kene ke perthei pe sekari Afrika ke jingduk. Pe hakari jungi ke jingduk. Buon ki jaka namar ki barius pa akin salong ki barius pa. Ki baduk pat kim don ai. Naga tak daung i don hang ni banduai hu blei bon kerku bon pendap kene ke perthei jungi. Bangin dup syania bahu blei badai tang mau ba pendap ba penbet penbiang yangi. Pe je ke jing pule ke banengkong menta ka singi. U Elisha u balong u prophet ba krau jung blei. Don buon ki brio ki bawan shau ki batur shau ban sngap ba don buon ru ki batngan. Ba hakane ke jing tngan jung ki hakata ka por ba unang hikai yaki la don u brio bas bun bawan ra ar photli ki barli. Bat wan ra ru ya ukau shibusta. Bat hakane ke jing long jung li prophet Uang Yushakri jong uban sam ban ai lo da ki brio ki badon hang tu bakin dup ya bam bakin dup kedang bakin dup yo ek ka bam ke bapura baruni Shakri ha ke jing la jong u brio bala ban nyau man ka sngi ki jing don kam jong ki brio uang kam biang ko prophet jong blai kam pat biang ban ai tang ki jing bam yak ki bon ngot ki brio kumni tang bagi kitien jong prophet Ai haki brio bakin ya bam namar utrai uang ke kumni kin sabam bat kin dang pentam barabor blei ba wai na kibenta jungi bangi shania ho blei barabor katam aba mangi ngitrei dalade de ka bor jungi de jingklan jungi aba ngitrei kalot kloi kam judan batngi buon ki brio hakane ka sor shilong jungi ke jingem jungi Wat lada ki kimi ki kpa ki yok ki tulop jongki ki ba arpusan laipo hajar shibnai kam judap kam jubiang namar balai ni trei da ke jingla jongi da ka bor jongi bada bang ni trei da ka bor brio kam dap abau blei utrei da ka bor blei jongu ka tam barabor hagene ke jingem na ka takadaw ke jinglong Kristan jongi ke jinglong Katolik jongi ke dekani nga haban shania hau blei khnang ba kandup dap kandup tam Haga jingem junga naga benta yeladi naga benta ki weipat kat banganang ai ki wei kat bangana pendap yeladi kat tam namar banga shania ho blei nga ie ya ublei kam dei ke bor junga ke de ke jingger khu jungu mangi nge de ban long kumta kon men ku para haga jingem jungi haga jingem Kristan jungi ka gospel menta ke sngiru ke kren shapang ke ne ke phang mo blei ulong basbun Ublei uyoi yaki brio ki bawan shau ki batur shau haga jingi kai jungu. Batla yatu deka gospel san hajar ngot ki shenrang klem nyau yaki kentei ki kena. Berkat sekataka jing buon paj. Baraka deka jing buon paj ublei bau uyoi ki paj jungu baki wan shau udam deka jing sngau sun ei. Kado nur jungu ublei barbor katur shangi ka wan shangi ka sngau sun ei na ke benta jungi. Mbad haba kine ki pal jung ublei ki wan ublei ukli yaki senran jung ukli ya Philip na eng ila ban letit pu knang ba kine ki breu kindup yo bam kane ke jingkli jung ublei na en letit pu ban pen big pen biang ban pendap kine ki breu na kane ke ktien menta kesngi ngaru ngala pule bon sien ta bangam ju perkhat kumni na en yo ek ne gabam om dei na polis bazar om dei na bara bazar om dei na yola yumkra om dei na renja kane ke jingbam om jiyo ha gane ke perthei na ka takra blei kulli na en yo ek ne ke jingbam baru baba blei kulli ha kane ka riken ja bom don ei Bom don dukan, bom don ying, bom don sem, ublei kli kentin na ei. Ha ei ke jingem jungi ngim don suki dukan. Ha ei ke jingem jungi ngim don ei shu la lot, la khang, menin ro la khang, lawan Amit Shah, ompli dukan re menin. Na ei le thiet ba gi dukan la dep khang,
haba ka jing em jungi kam don dukan haba ka ne ka jing em jungi ka don ha ka jing yale na ei ngin lai thiet ublei ukli yanga badia phi dei yo Philip dei ki sinran jungu na ei an lai thiet kpu ban pan kedang ya ki breu ladang ila bali thiet ki jing bam jung ka met na ei ngi lai thiet ki jing bam jung ka men sim bad ublei ukli na nga na phi ki bas ngap man ta ka sngi bad utenju ru kumba utenju ya Philip tenju yanga badia phi na ei ngi yo jing bam ka jing bam ke bapan kedang ka jing bam ke bapura mar ke jing bam jung ka Eucharis manga bat ma phi ngem la man le thiet ya ka na ka ta dau kli ka tu ka jing bam jung blei ke jing ai jung ka met bat palat ya ka tu ke jing bam jung ka men siem abaki bam ya ka ki kedang pura abaki bam ki di kat no ka jing ja asliang na mar ke jing ai jung blei kalong ka bakrau manga bat ma phi ngia pon wat kon men ko parai ke jing bam bu blei u ai ko bau pen kre na ke benta jungi ngia ban wan shau wata ka ri kan ja wata ka jaka bom don ei haga jaka ba ngim yo ei ru am hang tu ngia ban shania hau blei baru blei un sa pendap upen bet pen biang yanga badia phi baru Philip menta ka sngi haga jing start jung u ban nyo u ong ars pa denar ka de ars pa sngi ka jing trei jung brio ars pa sngi bat ban psai ki ars pa sngi u brio batrei belahang ni han sor shlong kam judap shubu menta lada ki shendrang ki don san hajar ki kanthei le se palat san hajar ki khna le se kham khandiat tamba ka jing yo I junga nga tharai kham palat kala jan si khat san hajar ei bat hang ni ublei ukli yo Philip na ei bat Philip uang aspa denar lada san hajar ngut lada lej bam menta sor shilong shispa tengka iwem umdap san hajar san lak shispa ngut shilak ma bat san hajar san lak lada khat san hajar khat san lak kumno arspa tengka ubri menta balik belatang lai spa tengka chisngi arspa sngi uyo tang khandiat kompat poi tang san lagru katno kene ka bor ju blei bapan ya seriem yangi yo briu bala ban yo ar hajar san spa chisngi ban psai kene briu la datrei ar spa sngi ar hajar chiteng chisngi barula ban penbet penbiang katno kene jing krau ju blei ban penbet penbiang une Philip ula ban nyeu kat kene jing nyeu bam la ban psai kene briu hakari kanja om don dukan om don ke bala ban psai yaki tembau ni blei upsa maru Andreas mentegasngi uwan bania tu bau kena udon santli ki kpu barli bat artli ki dokha mar ke blei ukur khu ya ke baret haba mangi ngilong ki jong blei ni ai ya ke baret ho blei ukur khu yangi da shisha bat mangi ngim juduna ei ha gene ke jing em jungi blei pa shong yangi upa ap yangi upun shong ho plang bajrngam bas ngau tenat ba pengat bahagian ke jing em jungi baru blei ukur khu ai ngu yo blei upsa yangi upendap upen bet penbiang yangi baro konmen kepada mangi ki balalong Kristen hatong isyani aka bor jung blei kham bun sien kham bun sha ngini ban sngap yo blei ban yo sngo yo u ban syania badai ma u ba pen bet penbiang yangi baro hagene ke perthai tengin saong kene ke perthai jungi ke bahe katni om don jing duna ublei usapan bet penbiang I dwai na ke benta kene ke perthai na ke benta ki bat duk ki bat jinjar ki brio ki bom don ei bo ublei da shisha unwan hapdeng jungi ban pendap ngide ban duai mangabat maping ngide ban duai ngide ban pan bor na u ban syashkor ya u ban yad bat u haga jaka ba u yalam yangi kenang ba un psa un ai hangi yaki ei ke babha ngidwai komen kepada tu ai ba mangi ki ba wat igen ke jingbam man kasngi kamta mekding jingbam juga mensiem ke bala ban pentengen yangi ke bala ban ai jingsuk yangi ngin wat yaka bat mapi baro ki bayashim benta hagen ke mas
haki yang kisam jong piru pin sa yo ikan ke jing bam nau Jisu wala da pim la bani opdiang ye upin yo ikan ke jing bam ba ai ublei ha kerukom ke bapla ha kerukom jinglong mensiam ha ke jinglong ke bapen kemen ya pi tu ai bu kerku ya pi kam tam e bapin ya shim benta ke ne ke Eucharis u Jisu ban sa ai ya lade menta ha pedeng jungi un sapen kedang yangi un sapen dap yangi un sirap yangi bakan ke jing bam jung ke beneng ke jing bam ke jung ke jing yat lenti jungi ha ke ne ke perthei pamangang adon kam yaka klam ke jing bam jung ke Eucharis klam ke jing bam ba ai u Jisu ngam la ban poi shabneng ngala ban bam ke no ke jing bam ke babang ngabam ban ngapang ngajenjar ngakuslai ngabam ke jing bam ba ai ne ke kti jung ublei ngan sa kedang ngan sa pura ngan sa la ruban poi shekatong jung ke jing em ban ron ringkat bad u Jisu shi junam en ya ro yo Jisu Christ Junam la junam amen. Ngin shim kasla kaba khat khandai kasla khat khandai ngin ya doi lang nga ngai hau blei pa bran bor baro nong thau ka baneng bat ka khando mal hau Jesus Christ su khun pa marwei changu utrai chni yaw bala punnam se makut yaw bala khana kamare the suti yaw bashale pen hapo Pontius Pilatus la sala pnayu la yap la tep yaw la herch ki bayap hagsni balai la mi pat ki bayap la kius neng la shong thigmon go play pa bor bar nang ta pat sawan ben bishar ki bayap ngai hum se makut ha ka balang ka klik bakut ha jing slot ki khut ha jing bam ki pop ha jing mi bat ke do ha jing bam chukut amen dong in ya dwai yo blei ukpa jungi ubasuma sukher ya lagi khon kat shaba ki don Kajuba ni kerpat ime ketrai ni gerbat ye me ko try na kapenta kupa bukhoi u Archbishop jongi bat ki bishop baro kilengdo ki katekis bat ki reunion baro wakum kris kinlong ki shakri bayane jong belai bat kinong sharai babha ya ki misiem jong ki rengai malapan khamti hakajing sumar jong ki ni kerpat ime ketrai ni gerbat ye me ko try na kapenta rempai kristan jongi bangin nang skem hakajing ngej pat bangin amha hakajing pensoi jong beman kenang bin yo ya kajing don kam hakaliang kamet bat kamensiem ngi kerpat ime ketrai ni gerbat ye me ko try na kapenta iwei pa iwei nangi bangin long kibas ngungu yaw bulai na kapenta kajing i jong u kawala pendap kajing don kam jongi ngi kerpat ime ketrai ni gerbat ye me ko try na kapenta kibriu kibaduk bakerdu setelah keperthai khamtam hakani kapor jong kani kajing pangklam bon ki besha tngan cha jing et ba ublai un persiau hakit tendong skor jong ki weipat ki brio mandon kajing sngew snei ban yarap lem yaki ngi kerpat ime ko try ni gerbat ye me ko try nak benta ki brio baro bakin sngew thu bachania badai tang ublai bala man penbiang ye kajing don kam jong ki ha kamet bat ha kamensiem bakin pai shau pat bakin shakri u da kajing ne kabas kem ngi kerpat ime ko try ni gerbat ye me ko try ni dwai ne ke benta ki me iet pa iet ai bu try Jisu ni ai don ringkat bat ki man la ka sngi ha ka e ka shan ha ka kemen ha ke jing suk ke maki kila em ha ke ne ke perthei ai bakin ye long brabor ke jingker khu ke jing tngen na ke benta ki khon ki kti ki ksiu baro tung ne dwai ho try ni kerpat me gerpat ye me ko try ko kpa me ba ye ye la ki khon to snap isen ei ye ke jingker pat ki to ki batngan bat ki bashitom satla ke perthei but I bam aisa yaki kebabiang
bada ke jing rap ke badai por na ke benta ki jing ai ki jing rap jung ki badon ki ba em bat ki ba yo ki bakat ngi pan ye kani da Chris utrai jungi Amen. Lai spa nyo pu pra. Lai nyo pra. Nadon utrai ka staging right jonga jing im ka jonga long ka jong mi shi juno tuk yang siang aku trai tuk yang ki jenai jonga Sledging right jonga jing im ka jonga long ka jong mi shi juno ngawan banai nguyami namar me sumariana Jing it can ni ayah Nadon utrai kas jing wai jonga jing ka jonga long ka jong mi shi juno Tu duai kan men kepada bagi jingknya junga bajong pi kan long keba pediang hun hau blei kepa bedon bor baro. Tu trai yang jingnya nakti jompi na kata kacing ero kebrom ke keteng ke cungu kacing mentoi ini banyak malang buku cungu borok kawai. Ku kepa ya gijing ai bangi terba hagani gijing lenia ngila yo lepa na gijing spoon jong me. Ai bangin yai pendon kam ha garukom kabadai yai gijing nang jing start kabut kabor kabamela ai na gibenta gijing bha jungi shimet bajong kari jungi ngipan yagani dau Chris utrai jongi Amen utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru Tu kentiu yalaki donu Ni kentiu yaki utrai Tungin yaingu utrai ken radu blei jongi Kasong bat kadei Kuk pa badon bor baro bat ko blei bam juko Ka shong hok bangin aingu yame Man ka por bat man ka jaka Dau Jesu Christ utrai jongi Dai ka jing ka yo Christ lapan ka pat yangi Dai ka jing sha shitom jung ula pelat yangi na ka po Da ka jing mi pat jung una ki bayam Lapan ki im yangi sha ka jing im batamai Baden daw lawan pai hai ka buram En pli yangi ka jing kang sha ka himabne Tina markata Lembat ka kanhun angel lembat ki paj ba bneng baro Ngipen benai ki buram jung mi Da ka ba yai o Lai spa khandai pulai.
Hosana Shadrom, Why Hosana Klemkut, Why Hosana Yublei Junom, Yaro Yutawawan, Why Hosanna Klemkut, Why Hosanna Yublei Junom. O Jisun sawan menta pedeng jungi, kitu ki chispa angut ki breu ha kapor jung Elisha, kita ki breu, kita ki representative, kita ki member jung ka perthai, ba ka perthai ka tngan yau blai, balong ka jingbam ka bapan kedang ka bapan klan ya ki, mada por jung Jisu kitu ki san hajar ngut, kidai ka perthai shitelup, bahau Jisu don ka bam kasa ka babet ka babyang, klam ka jingbam ba ayu Jisu, kidai ka jingbam breu ka banang pentngan ka banang pensliang, bawan siau Jisu un pen kedang o ya ka jing tngan jungki, un pen ja sliang ya ka jing sliang jungki, i wan siau Jisu i pon na u ya ka ka bor ba pla ka bor jung ka Eucharis. Da shisha melong bakuat ka try ka thamei jung ka jing kuat baro, namar gatang igerpat yame to pen kuat pen gentang ya ka jing tirwa jungi, de ka bapa yu men sim jung me kum kaum jer halor jungki, ba kindup lalong yangi ka met bet ka snam jung try jungi o Jesu Christ. Haga por baladino ya u badala ka mons ngu bhaw na pdeng ki jing sha shitom, ula shim yukpu badaka baingu yame, ula kdia ya u badula ai lagi sen ran uang. Tu shim batu bam nakani pi baro, namar kani kalong ka med junga, ya ka ban aiti na ka benta jung pi. Hai ka ju ka rukam andilala yabam ula shim ya ka kuri, badai ka baingu biang yame, ula ai ya ka halagi senran uang. Tu shim bato di na gani pi baro, namar ka ni ka long ka kuri junga snam junga, junga jutang batamai badbam jukat, ya ka ban penmi na ka benta jung pi bad na ka benta ki babuan, ya ka ban ma bigi pop, tu le ya ka ni ban ken mau yanga. Ka jing maya jong ka jinget. Kata sin bangi bandule bagi dinya kane kakuri iben pna kajing yang jong
Namar katangi ngi ki bapan mentai ke jung yab ke jung mi pad jung u. Ngi terwa hame ku try yuk pu jung badi ka kure jung ke jung panem. Ngi dai ngu ai dem namar be mela nyau ngi ki babit ban yang kmal jung me bad ban chukri yame. Dai ki bas ngau red ngi kerpad yame. Bangi ki bayo benta ka met bat ka snam u kres ngin long ki balapan yatali ka wain daw men siem bakuat. Tuken mau ku try ke balang jung me ke bala priang setelah ke perthei batu penjanai ya ka ke jung iet ringkat batu Francis ukpa bekhu jungi u Victor Bishop jungi bat ba ro kiling do tuken mau lem ru ikin men ki para shun rang bat kan thei ke bala yo thia dak bakar men ye ke jung me pat bat ba ro ki bala klat no ke jung isnei jung me kam tam e ki tu ki bala klat no na pedeng jungi na ka daun jung u corona na ki wei pat ki jingpang ba pher tu ai jing map yaki bat to pedang yaki sha ki jing shai ka khmat jung me to is na yangi ba rong i kerpat yame knang ba ringkat bat ke maria the soti ba khu jak me jung blai u joseph ba khu ju kurim jong ka ki apostol ba khu bat ba ro ki riu khu ki balapan snu ba yame pateng la pateng ngin dublong ke babit ban yo ban talem ha ke jung yam bam jukot babangin ya ro ban pendon burom yame daw kun jung me u Jesus Christ da u lem bad ha u kan long ha me u blay uk pa bdon bor ha ke jung long ka wei jung men sim ba kun ba ro ka buram bat ka jing ya ro Junam la junam. Amen. U Jesu kli yaki yau Philip yaki sendran jungu. Na e en yo yaki negi jingbam. Madu kwa ban ong. Day na dukan. Day na kanu ka cafe. Day na kanu ka restaurant. Itu baru kim day ki jingbam basisha ba Jesu Ukraine kwa bani thu yang ki jingbam jung ki jingam jingbam jung ki mensiam na e tang na Jesu marway temangi ki badan hangni ki ba yesim benta kena ki jingbam blai ka wan ki kti jung Jesu bat ngin sakmen de shisha ngin sakdang pura ha ka mensiam hadu bangin da ring mensim agar jing ring mensim bakhadu jungi ngin so Jesu ai jingbam yanga de jing shania jungin ya dwai kukpa jungi ba habneng kadlong bukhu de kerteng jungmi kanwan kaima jungmi kadlong kamon jungmi ha ka kandau ba habneng to ai ngi menta jingbam jungi gebala gasngi matuma bingi keringkang jungi kumbangi rungi ma bikebeles new yangi badwadila mingi sha kajing penshoy in rate pelad ina kabas new to pelad yangi kerpat ku try ni kajing snew baro ha kajing sabun jungme to ai jing suk jing san kisngi jungi knang bada kajing rap kajing isnei jungme ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing yada na kajing jen jar baro kat bangi dang yai ap khmi lenti kajing kerman bakuat mat ke jingwan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ namar ke jungme ke long kai ma ke jungme ke por pat ke buram jinom la jinom ko try Jesus Christ me belong ke apostol jungme ka jing suk nga i happy ka jing suk junga nga ai happy wat pe ki pop jungi hinrei ki junget jong ka balang jungme mada ke jing spun jungme to ai hakai ke jing suk bat ke jingetli ka we kat kum kamon jungme Mame ba im basan shar junam la junam. Amen. Ka jing suk jung nu try kini don barabor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Tung ni terbai kada ka jing suk iway highway pan. Viva que no equivoca,
Hai kami unu kun lang broad jung blay bakit no ikipop jung kaperthei. Unu ju Jisu bapsai gitu kisan hajar ngot. Badupsai yang badiapi. Kenang ba kitu kibabam mikir kijing bam jung utrai. Ibadi kini kijing di ba ai utrai. Kin nom sliang syu bat kin kedang pura. Sukito kibalakot syaka jing kawai jung ukun lang broad. Ko kan rat gimlong bersong hok berwan ru ko kijing junga. Ray song dekat tien kemensim junga kan sia. Number Chingruai R Spa Rio R Not Rio Babylon kibud yutrai babsa ihajarmu Syashil yang duriau kiwan ban kubat banjingmun Trai shalungin len Mimidon ktinjingim Bangingen melong Kristu kunublay Ondei mosesu ong utrai bai Jingsanade Deyuk pajong abayuk pusishanamne Taishanong inlen Nimidon tinjingim Baningek melong Kristu kunublay Nganong ukpujong kacingim upawan yarnapleng Jar babang duni ukpu utahun imjunong Trai shalong inlen Imidon ktinjingin Baningit melong Kristu kunublay Ngin shim kasla shispa Rio Pofra Kasla shispa Rio Pofra Ka communion men siem Ko Jisu jonga ngangen skem ba medan teli ha ka sakramen ba kuat dam kaduan ngaiet yame nalor ki paro bat ngatrang ba menwan apo ka men siem jonga namar nta kumni ngamla ban pediang yame ha ka sakramen ba kuat tuan hapo ka donut jonga ha ka jinglom men siem ngapiam yame hala kadonut bat ngapenya so elade bat me wat sya bangan klat su name kasla kndai pusau kajing dwai hau Joseph bakut ko Joseph bakut ha kijing sitom changi ngia pet changi bat bakirpat yame banyada yangi da kata kacing it kabalas rob yame bat kathai sati badalam kakme chong play bat kacing it pa da kabam elak dup yai kulung Jisu
Nhi kerpat yami bamen pet isle ya kajio pateng kabau Yesu layo dalas nam bodor bat banya rap yangi ha kajing kam chongi da kajing ya rap bodor chongi Kunong ka jong kaye bakut tu da yo pait pa balaji chong Yesu Christ Kokpa basbun tu sumar yangi na kham chong kajing bakala bat kajing jot Kunong da badan bor na het neng chong mi tu isle yangi ha kane kajing ele bat ki bor kajing dum bat kumpa ka mela pelat yu lung Yesu na kajing na chong kajing yap Menta daru ya kapalang buhuat play na kajing riam chong nong sun bat na kajing car paro tuk yangi iway pa iway na kajing sumar chong mi kumta da kajing kashan chong kanuksa bat kajing yarap chong mi nina bat im hok bat ban yap hok bat nyo kajing sup bang chukot habaneng Amen Chong in ya duai. Ni la bam la sep ko try ya kaniga sakramen jing blay. Ka jing pen menta bane sa jong ka jing sha chi tom jung khun jung me. Tu ai ngi kirpat ba kaniga jing ai. Ya ka ba ma uhi ula ai hangi. Da kajing iet bom la shampang Kan yalam yang isha kajing penem jongi Ngipan yakani dau Chris utrai jongi Amen Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru Bat kajing kerku jung blay badon bor barok pa Badu kuan, badu mensim bakut kan wan hiar halor jong pi, bat kan yaisa bat pi barabor. Amen. Kia lechu kamas kalawai. Ngisangu yang lay. Ka number ching rai sun spa lai puway sun lai iway Kajing ai ep nei mapela Ka ai ching klan yani Ki kun batlon Bat basakma Kahok panlang lenti Dajing ai eib neng lapen im You priu na jing kala Ban lan nuk sun Ban lan jing ten Nuk lay ban yo yana Kabor pelar riu dung uyo And seems snow it's snowing Nothing but joy Uksud bakro Jing im janai banyin Ya jing ai beng
ยิ่งใหญ่แคลนดี กาบุรบเฮาปา เราควรเท่าเสียงบุคคล กุม ก บา บา ล ล ง ง ป ก ฏิ บา บั ล ติ จ จ ง ง จ จ ง ง ตาปรโพจนมลาจนอาเมน เงียเพดเร ฮปโปจินดาจงพากุนคลีบุควรวัดกันตาจิกันปาจนคริสตัมเรดไลนีปรโพนจิสเอียบารุเทสิตีกันบรมลากรคู กุรุนุขุดำจิสุ ตุอิสเอ กุมารายกนายรับกิสตาน ตุดวยนกบันตา ฮา จิ กกรตัง อุปปาบุควรเสียงบุควรอาเมน เอนยโรยจิสุคริส จุนมลาจุนมอาเมน